Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong tray asha jong kajila po kashatri ka Meghalaya Asha Workers Union. Hani kasngi kala berngam ban sedang ya kajinya ki dak basangi trikam na dak sorkar jila kampelat ya kabay nong jongki. Ya kani karai la shim kajinya lang kablalong Darbar Hall penthorba angka fling shilong. Banekran halor kajing sedam ban pelat ya kabay nong jongki. Habakran syakilat patay kubor ke Presiden jong ka MAWU ka kong Mira June Marsing. Kalau bagi nong tray asya kin ap hadu khat khandai tarik no pra baka sorkar jela ka diban pelat ya ka bai nong jongki. Kakong Mira kalau bagi nong tray asya hari luom kasi jantia kin pat yo ka bai nong ka badai ka baha na ka sorkar pedeng nadu ubrai jemang kat ba kinong tray asya hari luom garo kim yo ka bai nong mentara shis nem tam. Kalau kubur baka sorkar jela ka pelat hok ya ka bai nong jongki nong tray asya hendai ka basakut menta ka dai ka bai nong na ka baha ka sorkar pedeng. Hagajin sisang ila aipor hadu khatsan tarik nai wiang arja alpasan yu mission director ka National Health Mission ban pelat no e ka bainong hendrei u director ulapan por bat mentang ila rai ban up tang hadu khat khnai tarik no pra ban pelat yak pisa balada ka sorkar kamla ban lei e ngimban se banakhi dak ba sangit trikam no nadu ka khat khnai tarik no pra arja alpasan laong ka kong Mira mentang ngihi kabadai ka kharwai tarik jong banai bakhat ar 100% ka Meghalaya Asha Workers Union ngila pelong ya kini ke meeting mo hang ni hapo Darbar Hall jong ka penthorba kabading ne po gofling ti bat kadau kabangi pelong ya kini ke meeting kalong hadin ke jing sya abad balabun benai ya ka pisa jong ki Asha ho aja ka bayade bat kini ke pisa jong ki Asha ka don albenta kawi kawan na kaliang jong ka state government kabadai ka fixed incentive bat kawi pat kabadai na kaliang jong ka central government ya hak biadi bat ka state government hi ka pisai ka bamenta kalong regular ki Asha ki yolut baro rei hak biadi bat ka central government pan ki Asha ki kamyo issue ya ka tulop jangki la ki incentive mo ki incentive ke jangki ka badai nadu ubenai me jong mentau usniam ar hajar husan kata ka ditang hi jaka jong ka rikasi anjantia bat kata kala long kumbah nyu benai baki Asha ki klemio ofisa Hendai hak biadi bat ki garu kat kum ki jingyat ki jongi bangin keli syaki bapli ki Asha jong ka garu especially kum syapo ampati ke ke bangi lap kalong ba ki Asha ki klemio ya ke pisah mental asis nam tam ti ki Asha ho ki dei ki breu ki badon shisha ka mensim ban ya trai na ka banta ki pajba ban syakri ki pajba ha ki dong ki than ki bamaki ki don hendai klem ka pisah ki bapli ki Asha ru ki nomla ban trai lada ka dei ke jing trai lada ka dei ke jing sakut ka batang shi banai ar banai lai banai na kaliang jong ki Asha kimpat ut hi bapli hadu kata ki Asha shitom hendai menta kala shi teng senem kala tam namar kala don hadu nyo banai ki ka meeting ka bangilong menta ka sngi ngila yo banya kran kumno ngin le namar ban na kaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union hi nadu ka lai pau tarik jong October ngila de pha ka city sha mission director bangi pan ya kene ka pisa jong ki Asha namar ki Asha ki ladon kammo habangi trai ni kwa ba je ka bainong klem bainong tanom don subat trai lada ide barir ro kena kaliang jong ni ngila ai deadline ya mission director ba un siu no ya ka pisa jong ki Asha ha po ka khat santarik jong unna bambo ti hadin pade ngiyo pat ya ka reply na mission director da ka ba uang ba pin sobha banesha ban up sebab kumba ka to kat nepot nama ba ka sistem kadang ya ngile da ka sistem ka batamai man siu ya kene ka pisa ti ong kan kham shimpor kendian ti ta ijingesha ila nang ya bet kat hadu mentah ka sngi ka bangia lumlang kumni hiki Asha jong ka state hi barok kawai dia menne pat leng bana ka phone call ngila ayo ban phone sa head office mo sa po DHS ngi keli te na kaliang ka jong ki ong pat ngin persang ban clear ya kane ka pisa ha ka khat khandai tering jong udi samba mentau snem te na kaliang jong ka Meghalaya Asha Workers hi ngila rai bangin up ya kata ka pisa tat hadu ka khat khandai tarik jong udi samba bat lada ka pisa kampat kampoi hapo ka khat khandai tarik jong udi samba nakayeng jong ka Meghalaya Asha Workers Union hi ngila sim ya kerai bangin sange bantrai kam tat hadu ba ka sarkar kanda siulut ya ka pisa hatu hi sim ba ya kan ni ka jingong ba jing thada kata ka sistem na ke hadu nyu benai ba kan sakut terpisah jong hi ba ha ka benung kong ngi haban ngen
nama bangim tip kata ke sistem kaya kuno nakapor ngi phone ni kli ki ong bangi pha ki expert na shilong ban lek support Delhi ban check ya kata tengi la sunget ki banai ki la ayat na wei banai sha wei banai ti hadin kum tu pada ngiyo jeng tiap namar kini ki AF ru ki deh keju ketup ki hap lang bat ki asya lada kata ke sistem kathut hak bayadai bat ki asya how come sa ka bayadai bat ki AF ka claim thun namar ba ki AF ki yo ba ya ketulam ke jampi